Na ka jingya chacha jong ka jingsana ya ka surok na nongpo sya umden ka balong arpo kilometer ban pentikna ya ka jingbiang ka jing pentrei ban sunguthu ya ka jingya jong ka kam u MLA ka nongpo constituency wa Meral Bonds im manta ka sngi ulalek ban yelam lang ya ki officer na ka tanat PWD roads ban let jurib ya ka jingya ka jingsana ya ka surok haka jingle jurib jong MLA lala ban sakhi ka jing state jong ka jing sina ye te surok ka bala pendon kam daki kor gi bor jong ne ka juk stat ka menta ban kloi ka jing pendap bat itnat ka jing trei watla kala don ka jing thut namar ka jing bon ki kali ki bala pendon kam daki nong lek nong wan henre ki nong trei ha ne ka surok ki thu bagi lala ban siang rong palat ar kilometer tam ha ki sisngi ka bala penmang ban siang rong shwa ya ka 10 kilometer kabala pendep nadong syadong ka jing siang mau ya ka sertap ka ban napo katba ka 10 kilometer pat ka badang sateng on siang rong hagi ne kisngi ki banwan namar ka jing sateng ki kam ban sina ya kinala bat ki hum pipe henrei gene ka bentaru omde shu bakandang bat pot ban pendem bat la buru ya ka thong ba ka bakut jong nopra ne ka jing sedam jong kulalangkot ustem batmai on pendep no ya ka jing siang rong bat kum juro ka benta ka baar la ne ka phase 2 ka balabu ban sedang no saya ka benta ban pentrei no ya ka surok ka beteng na umden ban mi sya bernihat on sedang no hagi ne gisngi lemba ka jinglet jurip jong UMLA ka thain lakmi lanti ba ka jing trei kan long ka bapaka bat kanam dan ka jing sateng ban pendep kat kum ka por balabu haba kren UMLA wala penpau ya ka jing khuble yaw sumbut menteri ramba ka jela uba Preston Tensong ubabat ya ka tanat PWD ubadan hasenda ban buddin ya ka jing trei ya ka ne ka surok UMLA wala kunturu ya ki pait ba ka thain bandang ai shishu ka jing ya trei lang khnang ba ki eke barok kinlong ki ba ya be ya ranti lala ro bani i ka jing kemen jong ki nong shong shnong bagi lalaj na ka jing her pum pum ki ba kilamat baro syakata ha ka por bayat ka jing siang mau bat ti khandau nya ski mah nya mana ya emang ya emang ya yuk serok hah subang ay siyong skill man kasi may siyong skill may bahan na 4 ga bukan kali eh hah bah balik to ya siyong Merlatar macetnya sedang diangkat yang seleksi ini 10 km kat mestinya ini expect untuk dapat ini saya 10 sih ada aduh ang tua 10 km ya big micin kan masih om bila ada di ar kilometer oh tuh akan ni kesini ni ayo ban jengok ban page ban jurip ya ka jing pentre ya ka kam ya ka surok nongpo den ka ba ar kilometer kami di don dekat ban di officer nongpo PWD executive engineer Pak Jeff Lendem i AWE jungi Pak Shela EE jungi Pak Arnes IGE jungi Pak Rex jeng don lang jong kini officer di lang ba chnong don lang ni layo ban page ya jeng ya di jong kam ting kwa ban update ya ki ban ba nong song chnong ba ngilap ban ngisem kaneka kam kaya be ya rti orang quite satisfactory ka progress of work hadu mentai ka physical progress lane ke jingya jong kam haka bede bat ka artwork talalong 100% artwork mo ke jingti ke kendo ke jing penhe ne mentai talalong 6% haka bede bat di home pipe ki jaka ba ka kan ya na seliang ban light lagi jing lang ko kini ru talalong 6% haka bede ba ke jing siang ya une umau ka pengitip umta ka WMM
Kani ka along new pusan persen kajing ya jong kam kajing siang ya mau kani ka arpo kilometer. Bat hakabide bat kade kajing siang ya karong ya ka bala sedang i benta. Ka bangitip kemudian ka BM ke BM kalayat ba arpusan persen ni kajing ya jong kam. Bat bangi kimi lenti ba kinla ban pendep kloy kat kabala kat kum kajing pet jungi hidup menta kajing ya jong kam golong ka biang ba kapasitas ban ingin scam ba kontraktor ba pentre kila lep hai ke kam ban ki officer ke jungi ru kila lep ha ka supervision ke jungki ke jing kmi ke jing pet jungki kalong ke babit ke babiang kat kum ke jing angnut ba ke jing kmi lenti jungki baik ba ke jing he ke surok kalong ke babiang ke jing tre ru kalong ke ba scam ka babiang ding ai kubli ya baro kini ke badon ke benta ke bakrau kam tam na ke benta jong sorkar nak benta jong sembut menteri rangpa iba song di baladon hasta ban kersan bagani projek de bendep kloy kan bala bagi jing kemi lenti ke jung iru tolong ba kat kum balabu la ka mumno hau penai Januari dan hadu Februari dadi ban dep ya gani ke kam baro arpo kilometer na ka di manto jong pet ba bobun balang ban iso komen ru ke jing menteri na kam taka second phase kabar day na duk kilometer ka arpway hadu ka ba sanpo pra kilometer ru kalaya chat ka kam kabar day saya tigi tan marman ter permi duk sumber nihat ka tur ka kam kalaya bat ba ngingit scam ba ka tur pila pendep kloy kat bala ka jingnya di sitom lang jong baro kita gidi jing update ngi kwa ban tip kana pit ba ken sutu ya jingnya lenti jong ka kam